kubor nakaslem jong unongsan hima. Temantang idan hangne ha Mekofet Hall. Hangne ha New Nong Stoin. Tadi ke film jingiem kabalawan berpeni mentah ha New Nong Stoin ke Art Frederick mentau benai Disembar ar Darapway. Ini ke film jingiem kabala peni ha Biju Cinema kumbalai tayau ai bagi pajba asor selong berdari galaksi jentia lawan Krishan. Temantang idan hangne bati kena school. Di kena school jong away ke school hangne ha New Nong Stoin. Tengi ko bani kan bat pi pani tu chwai la dega kertang bat ke school yu piwan hangne ban pe ini ke film jingiem. Kakuteng jonga kadai Anisha Simli nga ka school bangalet kadai hapo Mount Hermon Academy ni Nostai. Di ngang ko aban ai shapang kani ka film jingim kadai ka we ka film ka bapen I yangi kum ki khana school ba ki kimi pa yangi kumnu ki ai ha ka po bangidang late school ki thelut hangi ya kamen sim ban ka ai lo di ki spa ki ai ba don haki ban phal school yangi ban pen bhayang rei pade ki khun ki shim ka bu ya ka ek ka ba ai ki nala ki kimi ki pa to kuki ki khana hule ti ek jingsnang biang mar film ne ke halmar ba teng la yo ila yo kanya lagi start hande kim buram show ek jingsnang pat ya kena ke juk menta jonga hangi kalong ba ngim judei ban le no ya ka ba ki kimi ki pa ki ai hangi ni di ban shim ya ka ban ni di ban kip khya ya ka kat ka ba ki ai hangi ni di ban buram ya ki ni di ban don ka akal ka buram ya ki khanang ba hadin habut ro ngin sayo ya ka jingphar to tina marba kibun ha shalong ni pet ki film ki jau mar ha pet ni film pipat mane pila pet ki film ki nga jau mar hi kan usin bi jau mar ha kai ka nadu ba dang hi kidang hi ko balong emotion gitu takadaw jau mar hi ti menta ka kubor pat jong ki shakiwai pat ki para shnong jong ki dekat khanya no story ma ki pi sa alas ni ka kubor jong ki pa kubor jong kalong ba ni lada don mono bahaban ya pet ya kan itu film mal kalong natha ba ko wei do ko ai ki ba red flag por khnbet ro to wan man pet ma kalong ka ba best ha ka ai ding sne yang ni shipun chapang kijing im jong ni kijing long khna kijing long samla kijing ni baro kala don lah hangan ka film bamta ke pile kuno pile ini ka film kin nang lai ban ki pa ki kijing ka kijing jong fi Ngim jude ban le ben kimi ki pa ma ki maki ki bari yang ni ban dang kha ngiru ngi ban ri ki ngi ban buram ya ki hadu bang dala helasan te ko shibon ngi la yo ban kana bani way student ni ko ban kana biang sejuai Katanya juga ada jinial puan bangali school ada ha hani mostly ni mau academy school ye kawe ke best kan ka ka film kalau ka best hak ai jimut ingi ba kumno ngin pin I buro melaki kimi ba khamtam ki thelu ka spa ko ingi na banta pan school lampa school henry mangi pat kingsting ek ai bakile ni khamtam ni kum ni khna in pa samla ni de bam kam de bhag akor ka burom na bata jongki nam tara ni yang hang ni khamtam ta jongki ka bor ai bar ngayolo na kimi pa ni de mas ngongo palal ba ek ai bakila ai maki nim de bas ngo he ni wala ni dok ne dus paru nim de bas ngo he ni de ban long par ka jo te ha ni ka film ki iru ba kadam kam ki masallang banyarap dinam yang jupi bun ki parashnong ne prathain kim kre banyarap matayam di ke ka kubor jong ki pa kam yang banyarap hagi masallang martayam para bru te ha ka inglang salang te ni hab dehi banyarap la dawa ngi lang duk ne dus paru ngim de banya thoe kata ngim de banyarap lang wala kilong kumno bru ki bala ala ya ki baking kerang kad bang man ni bang long kum taru ngim de ngim ne thoe kata haji ngim bru te ngim la ngim biang ka ai inde ngim de banyarap yang ki de kai ka kubor pat chaki para samla chaki imlang salang khaba play I kana film ta nenu kerpa de phi baro ni de ban pe kana ka film ai jimu palat ini kumno bangi pen im ha ka inga salang ka burom ka akor ka ho spa jong mi pa ngim de ban long so sorong sngol he halade ni de ban ka best palat ka film ko blai shibon ya ka por ka jong pingi ko ban kran gang sak ki student hane ba ini student argot phi thu ni phi class chong class yu ha kai ba phi nakai ka daw phi wan pai ya ka film hane katang jonga adaun ki ta tiang ni school Hamon Hatman class yu class 10 di kai ka jisnang wa filap mentan ya ka film ketum ki di ka jisnang bang yo na ka film ba haba ki kimi ki pa ki la penlo de ni misra bang ni bagi nang school ba ni dei ban
siu ke yang yaki dak apa bahas nim dai dak apa sniu Di mentah pi pule nomor mentah yang jam yang kiji pule jong pi na chikmat. Ye pindang kai kiji pi buram ne mi mai pa teng bun ki kun la start pindang buram tu ikni pa. Kai ku bot. hidupan buruh miki hidupan lek bahas nomor baki la lek hai ni To sai nei wei pat pi kitu kerteng jong pi kerteng kumno. Teng jeng kalau menjana iden keren di school siapa teman stand To. Te kai ka nakai ka daw pi wan pet barok la pet hasolong. Di mentah pi sukmen em ba pi is non pi wan ha national do pi ni nong stone. kemudian nomor IG stand ke babun lagi kongki nak banyu hai pagi di balari ini nadu banyu dakha The College Boni kapor ke jongpi. Matangi dan sakini armut ki samla shenrang kepada ke juk schools Mount Hermon. Tipi itu ya kerteng jongpi nak ai ke daw ba kion pait ne ke film. Ai ke jing i jongpi ne ke film ha ba pait. Ni yo ki jing sneng ki ba devan buram ya ba mi pa aba kila IT ya tispa kapo ban tembit tembiang ni ban pui ban kudang ma ni yo jing nang start but in airu da buram ka kau ki pa ba kila ai ke jing nang start ni Te kai ka khubor jongpi pat ma ki samla manta la yo kam jam la ya he ki buram shoot mi pa. Ki pat pin ndla he ni sino. Ni pa. jadi ni ipa jenga apa dengan buram da kambat yang har ai ke start Te sa gi pat nak ya jongpi. Ni pat ne kena pi ki manta. Kai ka khubor jongpi pat ki samla. Nambah kan ke film ni. Pa koiro walangi sa ben ki way di ban yasha pa di ru ban ik mungsun de ha wat kren ka bekene Hang tu aktor pada i bakal kan thai kam tre shu. Ha bakal libang atau kan thai. Kai ke jing i pi tanat nang last part. Ba u cenderang tre shu itu aktor sa bakal kenal. Kai ke jing i pi tanat nang. tu de tolong ke ba ai bai nong kan thai ma ka le big ma Ori lat ya kam wa rapat kala i bai nong Kamu pi hun kan ni kan sen bakal tre shu kan. Itu kan ka bainong kan. Ya kai ka kubar pada ki samla kan cenderang ba ni event lo badok no ba kai kubar tu ki ba. Hantam ki samla mentah mak ya dia penting kai kubar. bor ba di ban iben perlok permajam Tak kumulai shibun mentang ilayo berkenan bagi ki samla pule ki bawan nang na po ni hi. Ingit bok lambakan ke film kan aji senang bakan tu kan pamit tu papadi iro kinyu i ke film kenang bakan long ke film ban aji senang bakin buram yelade badi kimi pa ki bala penhe pesan. Kumulai shibun.